Namar ba ki paidbah ba katta ba ki la don ha ïing. Te kumba ngi i mynnin, mynnin ka sngi Sunday, ngi i ba ki paidbah ki la sdang hi ban ïa wan ban ïa poi shapoh ki hall. Namar ba katta ba la system tu na ki la shong ha ïing, kim ïoh shuh ban peit ki film. Te nga kyrmen hi ba ki paidbah kin sa ïa wan hi ban peit ban ai lem ka jingkyrshan. Nangta ka timing jong ngi ka long 11:30 mynstep, 2 baje bad 5 baje. Dor tiket. Ka dor tiket kan long ba long shuwa hi, 100, 80 bad 60. Story kam ïeng kam sem. Ba nga, ïa kane ka film ym dei ba nga shu shim nangno nangno, ka dei ka story ba nga shu pynmih bad shu shna hi, shu thaw hi. Ka dei ka story kam ïeng kam sem, ka dei shaphang kumno ki rangbah ki longkpa, hadien ba ki la don la ka jong ka ïing ka sem, ki kum klet noh ïa ka lok ki khun ha ïing, ki kum ngop noh shawei, ki shah pynshoi noh. Te hadien ba ki la sdang ban shah pynshoi, te kumta ki sa sngewthuh kaei ba jia ha jingim. Lada ngan ïathuh hangne la ki paidbah kim sngew shuh ban peit. Na ka liang ka government kam don kano kano ka jingïarap ïa ngi. Te baroh hi ngi leh hi na lade haba ïadei bad ka financial. Namar ba nga shu kwah ban ong halor kata ruh ba ka government kam ïohi ïa ngi ki nongpynmih film Khasi. Kumba nga ong mynne ba ka pynshlur ïa ngi ba to seng, ngi pynshlur ki khynnah samla ba kin seng kam seng jam hi. Tangba lada ngi seng kam seng jam kum kane ka bynta pat kim ai jingïarap ïa ngi pat. Te ka long kaba eh ka ïa ngi. Namar ba lyngba ki film jong ngi, ngi lah ban kyntiew shibun bah hapoh ka state jong ngi. Namar lyngba ka film jong ngi, ngi lah ban kyntiew haba ïadei bad ki jaka. Namar ba haba ngi shoot ki jaka ba itynnad, nabar kin ïohi, lyngba kito ki video jong ngi, nabar kin wan ban jngohkai, mut kan kiew ka tourism. Te ha kawei ka bynta pat, namar ba ngi ki nongpynmih film Khasi, ngi don ki artist. Te lada ngi lah ban continue man ka por ban pynmih film, mut kito ki artist jong ngi ki ïoh kam. Ka mut ba ngi la ai employment ïa ki. Nangta kaba lai pat ka long ka revenue. Namar ba ka government kam don ka hall, ngim don government hall. Te ïa ka revenue ba ngi hap ban siew, ngi hap ban siew beit sha u private.